Ngasngo ka ni kapor. Bautrai uong. Baki don shibon ba kibrio. Kibalong Marwei. Kibadon ya kata ka jing snow baki long Marwei. Kidon haka ying kasem haka family henrei kadon ka jing long Marwei. Ka jing snow kenja, ka jing snow melung, ka jing snow slam kata ka jing im ka bapja. Ka jing snow long thali. Snow ba kata ka jing im ru kam don meaning sure. Kam don jing mut. Kadon ko ga dekot na kaktin ka jong blay. Ya ka bangila man syam no joke kal nong ka ba nyaw ka dekot ka ba khat riu ka ongkom ni. Nga isi ialah ka jing im ngam kwa hi bangan im junam. Ino yang namar kisngi jonga kilong ka jing thala. Despite the translation pareng ka ong bait, my life has got no meaning. Let's say don na pring jong phi ka ni ka por ka bamenta phi sngo Marwei. Na sngo ba don na pun ba ka ni ka por. Phi don ya ka jing long Marwei. Si pidan dengan jingpang fisha isolate ialah ni pi sngo Marwei. But kam the day tang kata kaba pi long Marwei. Marpim ya kendu bat ki bhaying ki basam ne ki parlok ki parjor. Hendra ka jinglong Marwei ke jong fi hagane ka por ka day ya kaba pim don you Jesus Christ ka jing ke jong fi. Ngakwa banong fi mdon bala ban penya klat fi na ka jing ke jong trai. Kamut lada pi don bat utrai pinom don ya kata ka jing sngo long Marwei. Ngasngo wane ka por ka bangadang kren ngai iba dan na pedeng jong fi le comment fi chat fi post ki Facebook ke jong fi Instagram ke jong fi ba fi le comment ring ngai i hapo ka download ke jong fi ka ne ka por ba fi long Marwei ka jing im ke jong fi ka long Marwei but min miet ha ba fi tia ka jing tia fi yam fi kli balai ngalong gum ne fi don ha kata ka jing snow si jong ka mensim ya ka ba umdan batip manoro ka jing snow long Marwei ka bahadu kata hoi ki don ki parlok ki parajor ki jong phi ya ka ba phi ya kren man laga sngi na ka ba phi kendu man laga sngi hinre phimla ban share ni phimla ban ya thu ya kata ka jing snow long Marwei na phi snow le ran ru ban ya thu ya ka ba kum kata ki don shibun ru ki breu ka Bible ki don ya ka ni ka jing snow long Marwei. Uway na kita ulong. Utu ubriw wapang laipo prasnem. Usyong hapdeng kita kinongpang kibabun nrei wong umdan. Uban ra yanga siya katay ka Usngo ba ulong Marwei. Wat hapdeng kita kibiyabun hangta. Laipo prasnem usyong sa hajo. Kajing im kaba Marwei. Kajing im kaba thli. Kajing im kaba umdan manoru. Ngasngo pi long kumta pi ngom dan bala ban yarap ya pi ngom dan mano bas ngau thu ya pi ngom dan mano bala ban i ya pi dan apreng jong fi ka ni ka por ka menta pi Sngewlong Marwei bha na marba pi ong ka por jong aru kamlong shu bangan yo briu pi ngau kumba pi pila kut kata ka por ka jong pi wat pin yo you life partner ka jing em ka jong pi pila shpun bun kam ya de kom ni kom tai ban divert ya kata ka loneliness ka jong pi Henry pisteli bet kat ba pile kat ba pilong kat ka ba pi persang ru pi snow bet ya ka jing thali pi snow ya ka jing thali pi snow ya kata ka jing long Marwei ya ka jing im ka jong pi aku abanong ifi ka ni ka sngi kadan ka ta ka we ka breu ru haktin ka jong blai kata ka de nong Samaria kanong Samaria ka don sangut ki tengah Henry wat u tau ba ka ya syong ru kamu ubon reu ru umdan umde u tengah jong ka kamut ka jing im ka jong ka wat lada ka dan shibun kita ki tengah ru andrai ka de ka jing im ka ba Marwei ka jing im ka ba thli ka jing im ka ba mdani ai ka jing im ka ba ka perkhat ka ya kren Marwei mla ban share ya ka ni ka do not ka jong ka kamla ban ya thu shinu namar mdan bala ban sungu thu ya ka mdan bala ban e ya ka mdan bala ban yo i ya ka ta ka ba jiliu tam ka do not ka don ha ka ni ka jing long Marwei ka jong ka badai ta kawan Marwei ru ban tong hagani kapung hasikar kawan Marwei kam kwa ban ya khle ru ba kita ki briu men step ni ki briu janmiet kawan haga por men sngi ka ba shit ka sngi kawan Marwei syagani kapung Henry ka ba sngot tanat kalong bau jisu up ya gani ka briu haga ta kapung bau tip ba kalong Marwei bau tip maka sngo Marwei ka sngo kenja ka donut ka yaman la kamiet wat la ka don kini ki tengah jom ka
Ujisu wan bani kendo ya ka. Marutip ya ka tonot changka. Bat kong hagani ka por nga kwa ban kren ya fi. Ujisu wan bani kendo ya fi hagani ka chaka. Nga sngo bakani ka Potternet ka long mata ka pung ya ka ba utrai wan bani kendo ya fi. Pipet ya kani ka program hagani ka por fi sngap ya kani ka tien ka jong blai ba ga de kani ka tien ka ba utrai wan bani kendo bat fi. Ba ngangai hagani ka sngi fi ni kendo bat Messiah u jong fi. Fi ni kendo ba tau nong pen em jong fi. Ya ka ba un ai fi ta ka jong ka jing em. Ya ka ba phin tengen ha ba phi yo ya ka. Ba uta hi ulong u Jesus Christ. Udai ma uban ai ya kata ka jing tengen ha ka donut ka jong fi. Uban ai ya kata ka mensim joga jing kemen. Uban ai ya kata ka mensim ka jing suk afi. Bana do ni ka miet nga guarantee fi da filai kendo yu jisu am phim kan mau shu ya kata ka jing long marwei ka jong fi. Pinum dan shu kata ka jing Sngewlong melung ya la de. Kumbaka long kan ni ka riu kan thai. Kumbaka long kan ni ka Nongthymmai hadien bakalai kendo yu Messiah kala mare syakita ki briu. Ya ka ba kam chu kwa ban ye kendo ban shwa. Ya ka ba kam chu kwa ban ye kren ban shwa. Henry menta kala klet lut. Kalet ban ye kendo ye ni ki briu. Kawan ban ye to. Ali wan ngalai kendo yu nong pen em jonga. Kala klet lut ye kata ka jing long lonely ke jongka. Ye kata ka jing long marwei ke jongka. Ban ngangai ka ni ka sngiru. Trawan ye kendo ifi ka ni ka pung. Ukwa ban ai fi ya kata ka jong ka jing em. Ya ka ba ma pi. Na duk menta ka sngi. Na maru fila dap. Dau men sim bat data ka jing kemen. Finum yam shu. Da kata ka jing yam ka ba tang. Na da ka jing yam ka ba sngosi. Na duk ni ka miet fin yam na maru fi kemen. Ba fila ya shem yo nong penim. Fi shem yo Jesus Christ. Tadeng tala da pidan marwei ru. La da set ifi sha krem ru. La da set ifi sha ta ka ba genja ru. Henry umla ampenya klat ifi na ka jing don ka jong trai. Dan bala ampenya klat ifi na ka jing it ka jong blai. But haba pi don marwei makanaru fidan badu jisu. But fidan badu jisu fidan ni ka jing selok badu. Fidan ni ka jing kren badu. Fidan ni ka fellowship badu. Fidan ni ka relationship badu. Ka jing selok badu. Ah hallelujah. Tadeng ta ka mensim jo fi kanom long marwei lano ru. Uniu briu laipu prasnam. Dan mano ru bala ban ya rap yu. Jisu uwan. But uwan man ya rap yu ban yang yu naga ta ka jingpang ban yang yu bat ula shem yu unang pan khia banga sngo ni ka por pi sngo ko pi sakut sa haju shaju umdan bala ban ya rap pi long marwei pi sngo marwei utrai uwan man ya rap ya pi ban adu man ta ka sngi pinum sakut sa haju pinum long sa ko balong ni ubrio laipu prasnam nganget dan pedeng fi laipu prasnam pidan ya ka loneliness pidan ya ka jing Sngewlong marwei kan rei trai ong hagan ka sngi ngan weng no ye ka ta ka jing long marwei ka jang fi ba ba fi pi shem ba Jesus Christ un pen thamai bor fi na do ni ka sngi nganget fi shem ba dei ma belong sim jong ka jing sok ka man sim jong fi kan sok ong ai ma nga fi ta ka jing sok nga bu no ta ka jing sok ka jong ha fi ko ba ka perthai ka ai ring ai ma nga ya fi ka ta ka jing sok tadeng tala da fidon marwei menta da se fi sha set slong la ne fidon kata ka jing im ka balai lut ru henrei pen ban pidang long marwei fi sha te sha ko ma ka gi bod jing dum fi sngo melong fi sngo sen ai yala de fi sngo ba pilong lonely ne ndok menta ka sngi kita ki baro kin kala ki jing yam jong fi kin kala sha ka jing kemen ki ji so si jong fi sha ki jing rkhe utrain pen kala ka ta ndok menta ka sngi kumbola pen thamai ki ni ka Nongthymmai pen thamai ka jing im ka jong fi ru kumbola pen thamai ni ka jing im jong ne breu lai pu prasnam udon ha kata ka pungsum apo Bethesda uya shem yu trai ba utrai la pen thamai ka jing jong ngai kan long tak kan pen kan ma ho ni ka por sa ka to ka breu pang mi snam ru khat asnam udon mano bala man yarap ya ka jing pang mi snam ka dei ba bahap man pen ya klat ka long jaklia tadeng ta haba ka yeshem yu jisu ka yo khia ka jing long lonely jong ka baro kala lait no na do ka sngi ba ka yeshem ba tra nga sngo ni ka sngi tra ku ta ifi nga sngo ni ka sngi tra kren ba fi nga sngo ni ka sngi tra u kwa ban le ki ba thamai ga jing em ga jong fi un pen thamai fi ni adwai ha ga ni ka por ka ba man ta u jisu e plat fi ba wan men kan do ya fi lang ba ga ni ga jing kren ka ni ka balong ka pung ha ga ni ka por wan men kan do ya fi hallelujah ni adwai tra ni ka por nga ai ngu ya me na ka man ta ni ki khon ki ba e ki ba ka dor ki jong me trying ada dua ya ki ko kanat bagata ka jing long lonely ke jongki daga jing sngo marwei ke jongki ko try kan ria no ba habaki shembat me ki shem ya ke jing im habaki shembat me ki shem ya uta uparlok ubajan
ublay ubalong utaken ubasngol tu ka dot ke jong fi banado ni ka ski menta kata ke jinglong marwei ke jinglong melong ke jong fi kata ke jinglong susna ladi baro kala kan ria menta ka ski kom ba ni ka riu kan thai kanong samaria kala kendo yo jisu ke jingkemen kalawan haka ke jingem kalawan haka kan long kum ju ya piru na do ni ka ski haleluya adwa yang kerku ya fi ha kerteng ke jong jisu ki baro ki jalong thma ya fi haga kerteng ke jong jisu ke jing sosi ke jing khuslai ke jing yam ke jing long marwei ke jong fi baro ki do ki dam haga kerteng ke jong jisu amen but amen tran ker khui fi un ai bore fi banado mta ka sngi fin long kanong ya tho yau neu nong pen em shaka perthai baro ka wai tran ker khui fi khoblai shibun amen